Kani gede ke AKASHVANI Shillong ke khubor man puli di kesan ni janai kimat bakong san jo ke khubor. Ka PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana ke skim ban pendunai ke by boarding electric. Palat nriu lak teli ki kor la pendat hari India. Palat lai klur tengka penmi ke senat building bylaws jong ke KHADC na ke by ai jingbet shna yeng. Rai ke Khasi Hills Autonomous District Council ban kersyan ni ke dorbar senong mau senram halor ki jingle niam kiringet Hindu hakrem mau jumbun. Bat mentangsi on rakhi ke AKASHVANI Juwai ya ke foundation di ke baat pundai jongka ha Juwai. Ki kubor ke babnia. Henry lak laipo hazard li ki kor tengkai boarding ladep pendat hari India hapok ke skim PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana. Menteri Ketenaga New and Renewable Energy jong Sarkar India Upralad Joshi uloong ye kani ha Kolkata henen kesengi ha kebau ula penyaru ye kejingelang bat kinong nikmat jong West Bengal, Bihar, Odisha, Jharkhand bat nagi jela kathan stilam mingi ban penlong kejing binia halor kejing penteri kami ketika skim. Menteri uloong ba kidon ki jela ki bidang saadien ha kejing penteri kami ketika skim ki bekentup ru ye kejela West Bengal. Upralad Joshi uloong baka Surya Ghar Yojana kalong ke skim sarkar ka ba ajing matoy shibon ha ka ba ka dor ka by boarding electric ka duna lengba ka tiga skim. Utay menteri ulo kentu ya baro kinang wani simenta ban le ka badan kam ha ka benta ban penteri kam ya ka PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana. Katnat building bylaws jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Kelala bani olum ni kapisa kabalong lai point R not klur tengka. Kabalong ka khajana na kaba ai ki jingbit na yeng kiba kala ai hapring usnam arhajar arpu R bat arhajar arpu saw. Ye ki yeng kiba hapo uput usam ubade hapo ka board charge ka KHADC. U executive member ubrikmi ikatnat building bylaws uba tebor pathaw ula pentip yakani hagayin darbar ka KHADC bat uloong ba kajing simpor ban ai kajing bitch na yeng kasong ha kajing penpoy ki duler badan kambaro dakinong panjing ben ha kapor ka babiang. Susu ba tebor pathaw ula itu ba ka KHADC kala ai da kajing tho syakatnat sam joko sarkar ka PHE bat syakatnat sam boarding ka MECL. Bakin ai ya ka bat ya ka boarding syaki yeng balatay tang hadian baka KHADC kala ai ya ka sernat jingbit ni occupancy certificate iki. Ka district magistrate joko East Khasi Hills district hapo ka kendon iwein riulai BNSS kala penmi ya ka hukum ka ba adong persya ya ki kali kit skum keba ki bakit palat put banyat lengba ka surak mau tawar mau siap kenam syakleng ki jaka kanong ba Shillong ya kate ka hukum ka district magistrate kala penni hadin ba la yu jing tip halor ka jing ya ki kali kit skum ki bala kit palat put kabalong ka jing ma batru ka jing penjak liai ki surak jong ki shnong ki thau ba ki ya lengba kate ka hukum kala tre kamar dor nadu ka sengi bala penni tak hadu banda penbenar da kumbuipan. MLE ka Juwai uba wailat miki sila nim ka sengi ula plipat ba ya ka AKASHVANI Combined Water Supply Scheme ka bahapo ka Jal Jeevan Mission. Kaban ai yeng siya sispan repulai tili kilong yeng ha AKASHVANI bat sapulai tili halat mengkse. Ya katay ka project samum kabasyong dorsaw point not lai klur tengka la pendep pura ha upnay nailar arajar arpusaw bat la pentre ka kam da katanat public health engineering kata ka PHE uba silaw la jingiro ya ka jingi tri lang kasnong kathaw ha kabaw la yuthu baka wei pakawi kalong yeng kala no asnyang marasan tu tengka si yeng na kabenta ka jing penne ya ka jing pun Menteri ula kentu ya ki pak nong sosnong ban sumar tengkai ya ketika projek kenang ba ka jengmentoy ba ki yo lemba ketika skim kan yai deteng bat yai ne. Ka seng san pertai Voice of the People Party VPP nen kasi kala penlong ya ka jengelang pat ba Hatirat Singh Memorial Hall pendeng umyong mairang ban penbenapat ba ya ka kerteng jong ki samut ki kertong na west but eastern west Khasi Hills district
Kiban ya aireng ha ka MDC election siya ka ki EDC kaban long shen house number 1. Ka VPP kalapan bena ba Powell Soklet uni aireng na Mount Hat Raisham constituency uba John Jeffrey Basayumat na Mairang constituency uba Birbor Riangtem na Mawson Road constituency bat uba Bonnie L. Lengkhoy na Rambraj Rangam constituency. Kani ka kubor kawan sapi na ka Akashvani Shillong. Naka Akashvani Shillong mentang ini beteng biang ye ki kubor ki berangsa. Ka Khasi Hills Autonomous District Council ki ADC nim kasi klarai ban kersha ne karai jong kadorba snong mausen ram. Ban khang ye kini gunu jingle niam jong kiringe Hindu hapo ka krem mau jumbun. Haba ai jubab alor ka before our discussion balawan ra do MDC ki UDP uba balajit rani hakasi shong dorbar ka baar jong kadorbar tlang jong ki ADC UCM ka council uba penya sing sim uloong bakamat ka bayday ba ka jingle niam kiringe Hindu hapo ka krem mau jumbun kadang sateng hapo ka ying bishar Meghalaya High Court. Ha ka uloong ru ba nakaliang jo ka High Court kala hukum ye ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ban thao ye ka committee bekerpang ka ban penbet ye ka tiga kam. Haswa kani nakaliang unong yalam kaliang persya ha ki EDC uba Tito Starwell Khan ula kuntu ya ka council ban ajeng kersan lang ya ka rai jong ka dorbar snong mausen ram ha ka baulo ongru ba ka jing bernyam jong ka sengyam ki Hindu ka kutumba suraksha parishad kata ka KSP kalong ka jing nyopo ya ka jat bendriu Khasi ka balong ka trai muluk. Ka Akashvani Juwai kala penlong ya ka music concert kabalong katamasa kaput ketem bat karwai ka siaw hagas ngi shua ka jing rakhi ya ka foundation day ba arp kundai jongka ha ka jing ajing sakri kabanlong menta kasngi ka arp waiteri uno pra arhajar arpusaw ha ka por lai biji janmiet ha kyang nang ba government college auditorium Juwai. Deputy Commissioner ka West Gentiles District uba Batlang Solia un penpu penpieng ya katay jing rakhi kumukongsan la shibit janmit. Ki nong penyat ya ki nong ili akai joko Meghalaya Cricket Association kiladap banjit ki nong ili akai ki banlet ya shimenta ha kalempung Senior Men's One Day Tournament jongka BCCI nakabenta ka Vijay Hazare Trophy arhajar arpusaw arhajar arpusan. Ha ka ba ka Meghalaya kani kendu bat ka Himachal Pradesh ha ka sedang jong ketiga lempung ili akai ha Mumbai. Ka kenu ili akai ni Meghalaya ka kentup ikinong ili akai bala Tibet ki bala jumi ili akai ha ki bubun ki wei ki lempung bat ru ki samla ki bidang suyo benta thamai ha kani ka kenti. Gaji kun baar jong ka kunhun na Meghalaya kan long ha ka arpulay tirik no pra persya ya ka railways. Ka Riboy Christmas Committee ha ka si palay kala pli perda ya ki jing penriam pen itinat ya ka sornong po na ka benta ki jing lekmen Christmas bat snem thamay ha ka ba la pli da UMLA ka nong po uba Meral Bonds im kumukong san. Haba ajing kren ha kajing ilang pli uba Meral Bonds im ula banjur halo kajing kongsan kajing simkia jong kinong song snong bat jong ki snong kithaw bat kajing itli ha ka banyo e karoy kaman bat kasuk kasan ha ka imlang saalang uba asim ula kunturu e kinong song snong bandan ni kamensi metre lang kanang ba kajing kiw irat kaniya ibiteng ha kathan bat ha pedeng kipa nong song snong baro. Katuwa ni ka kubor lakud, kabalawan sapi na ka Akashvani Shillong. Ha kapor prabajing ni so apat pagka Daily Station na kabanta ki kubor ki banwan na ka.